ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ha ka khanyo tarik ubnai nailor arajar arpuai ki pulit kila kemyo ba Jones JTL lamare hadin ba ulawan pai na kajelna Nagaland bad la kemyo u halor ka jinkno ba mau bad ki parlok jong u kila lech Hebron Camp ha Nagaland ban yakendo yaki he jong ka NSCN IM da ka jingtmu ban thau seng le no thamai hapo kani ka jilla Meghalaya. Hadin ba ula syakem uba Jones ula syak set patok la jandap lai benai AA hanong ba Shillong ba dangshen haka arpu artarik ubenai nailar arajar arpuwei ula yo jaminno. Hadin ka jinglait patok jong u ka Batisi TV kala yo banyak keren markmat baru ba Jones bad haga jingya keren badngi ulia tho bakadei ka jing shisha ba haga khat saw tarik ubenai nailur arajar arpuwei ula lecha ka jilla Nagaland kumunong jingok kai perthai namar ba umpat jupoi syakatai ka jilla bad ula kuburu ba ula lecha Hebron Camp han Nagaland kumunong jingok kai da ka no kono ka jingmot ka basneu hanrei ula penpau ka jing lingo ba hakapor bagi wan pai bat kat baki dang poi hamauyong ki pulit kila ker tawiar bat kem yaki ula kentait ya kajing keno jong ki pulit ba udan jing thmu ban thau seng le no ba ula ong ba udai ubreu ubum jus ngotenat ya kajing ya snam bat lada don kino ki mat ki bakta ya ki pai ba uju pendon kambait da ukhulom ban tho se ki bor ba halor bat uju pendon kamru ya ki rensan ya tai ba pher bat kumta ula ong baka jingkeno ba udon jingmut ban thau seng le no kalong ka bamdon nong rim hae ru uba Jones kwa ban kren banya halor gani ka mat namar bahado menta kadang don hapo ka jing bishar jong ka yeng kashari hanrei ula ong ba undang yai peteng ban traimon ngobha na ka benta ka bit ka biang jong ki pai ba bat kumjo ru na ka benta ka bit ka biang jong ka jait benreu halor ke tu isu ke jing ne jungi Nagaland ekchi ha ke jing shisha ke ben ka kadang digi personal issue ki benile mari ko awal entre ki kam business le jong ting yang poi tu ti klampoi perkhat de ni don ki be alam ni benile tu sipo kam ti yang poi tu ru de ke jing bom poi perkhat ting ni don than ke jing mut ke bangin daya kumbakila pau ke ni sha ku no e banyak sing kita sing la no thamai bagi don ke ba ong kumakil ami apa ki media andai halor kata te bangan keren detail halor kata te namar ba kini ke kes mata kadang yang hapo kod dengan belah tham keren halor kata andai syukwa man ong ba kumah tu si ba ngami na ong ba kini ke statement ke bagi ai na ka liang jo kita ki ba phare wingi ki ong ba ni le kita ki kam andai na ka liang jo ni te ni pen pau shai kham tam li le na ka liang jo nga kumba kami kerting jo nga ba nga le kita ki kam ke ke yo le segi obi pada manga we alam natang ai ki la mi po ki media go pero wat and po media ki bade po non isu ki ong ki pau ki keting zona te andre halor ke tu isu halor ke tu jing le isu ni Nagaland tengan nganum kuat tan baganda keren elaborate nganum penjorok halor ke tu jing le zona ini isu ong ba ke ba bi po ki media ko ki jing no te isu ong be ka long ka ba bapakla ka bom dei batru ke ba out of the question la ne chobar gi jingli ke ba kum ka ngai li kum ba ngala keren berbor ngai li ngadi long training kam bon su ba mo te ban le kita ki kam ki bolong illegal kum ta persyai ke India persyai ke sarkar ke karena don ye ke kata ban long illegal nomor ba ngai trei gi ke kam na trei bi da ka bor jong ka jing start da ka bor jing start bo beli you ai nga ko por ngantre badem ba kita ke bagi ong bu lembau kulong ben dadang don gunu isu aku bayi dei bat ke sarkar le ngo bayi dei bat kinu isu ke bete ke bayi dei nang taga nak imlak salang ngajumlin bat keren be hapo ki media nga keren du hapo ki platform ki badai ki bo pher bat ngapo don kam do kulong ku bagi bun ki isu ki ba ngala yale ngala ya persyam ban yarap gi ya kipat ba kejat menteri juni kejat menteri kasih juni ba ke bangan le nga shule be ke bor kulom ada ki don ginu ki problem ki bakta ki bangi i bang kata ke ri kejat menteri juna ngam shong klik ti ma wei
tengam dei bang syukyum na po hapo min sim jong dei ka ke banga don hapo min sim jong na keren berngale te ki bubun ki issue ki bangala shem ru ki ba ta shi shai ke chat brio kumbangi te pro kumbangi la ji ki media di bari min shwa ba ki issue ki banga yele ki long ba banyarap ki ya ka ki bu ki chat brio jong ki kham tam ki samla kham tam ki brio bari na po ki jing ki ba shem ki jing ba ki jing la na per kumbangan shu ai duk sa ki bubun ki issue ni la ple halor ki ka border issue na tai halor ki ka jing persyang berbentuk ka kita kasih po ka ternet ko pra dan ki schedule juga constitution juga di India nata ki bubun ki ngila yele ban persyang ban yele ki issue ke bedai betul load shedding ki bedai bat ki ne ki issue juga kasih ki bodo na po Bangladesh ki issue juga kasih ki bodo na po Assam ki bomat na kapor ki bat kunta ki bubun ki ki issue ka bedai bat ki bedai ki benta ki bakta ki melang salam but kamtang bangan shu ongro aku bedai begini ki Jepang ki vaksin Jepang ki Jepang ji stom ju beliau Jepang kumno ban wat lat wat leti penyerap ki kamtam ki nomrep nantai ki kena samla bat kumta terte aku bedai bat kan ni ki tre jumi kum ka na aga kampai ba te sutanat shibun ba ki bubun ki bekersian ru te haba hakatu singi iba hadin ba ngalala jil ngalape ki social media ngalape ki news ngai iba ka jing kersian juga panba ru kalong ke ba jur ru kata-kata bat ngai kuble ki baro bagi laya kersian yang amet bermensim na kapor ngai yosno hadin mengalala itu ngai yosno ki parlo jungan ki baya keren yang ana po Cente Hills ki baya keren yang ana Riboy ki baya keren yang ana po West Kasi Hills ki keren yang ana ki we ki benta juga ri new trap ni iba ki ai ki Christian bat ki da ong inga ba ki da duai jur na ka benta junga kanambang yo kan like na po ka ta ka jaga ka bang syaset batu ba ki dang ai nga ta ka por ki Christian ka ba nga na sungu ki ba lamda dei ne ka je na ka Christian ki lamda dei na ka bor ki duai ki yo le se runtar malam palai ting ai ki kuble ya ki parlok ki parjor ki ba yo le sing amla nyu kenteng ini te ngasu nguru ya ki ba yem ba se mujona nanta ki parlok parjor ki ba buddha ki yo le se ki ba ngam itu bat ke Christian ki ba ki ai nga kala long hadu kata-kata ke ba ngana di ngam poi perkat ba kata jing ni rap ki kan long ke ba jur kata-kata hadu ke ni ke klip mat ke komentaru ki don ki ba phone nga ki ba keren nga ki ba ai ki Christian nga ki omba ni hapor bi dan hapor jel ni ngim don ni ai ban ai pi ndai tang ka bor tang ka jing duai ni ai pi ki ba ki yang pi ba pi nang train ni shukman ya ki kam ki ba ha ba pi jule na ka por te kanong ke ai ke ba ka bang kwa ban ai puram ya u bli trai rat ba da ka jing yarap ju ula pelai nga ban long kum ba long du menta da ka bor ka ai ke ba u pasat mo hijung buat berkat kesungan ban unang ai susu ya kata kepor ha kita ki ba mon menteri ya ka kam dengan menta kari bajai menteri nomor ba kumbang si keren baru buat apa ubli wi alam pi bande ke do ka kam dengan menta kajing bah juga ri bajai menteri ubli mi no ipi steng te kemud ba ladangi susunya bi ladangi kerben be ya kajing start kajing penyak juga kemud ba ubli ruju no ini bat air kajing kersan batu air kita jing nang jing start batu peniru ikalat nanti kumnu video niat nomor balam dade de jing peniat deti lada ndai de jing ain sim ba jing persat sim jumle nginom la hi ban sim kinu isu le nginom la hi ban keren kinu isu ke bede ina num tak di gejai beliau tengah sungguh ban ai kuble ini hakini kilenti ju jing ya jing tri kampai ba juga ngai i ba bon kini isu ki ba kumbang lajer kateng mene nilayo penyerap iki baiba nilayo penyerap iki samla nilayo penyerap iki badan kami kita nyerap lagi pun kini ya te kumbangan syuai nuksa ni hanor ke ka kubaka kamat ke bagi keren mah mentah hanor ke ka border issue mo te ngasungu marba ngai iba ke jing ya ke jing ya keren pembek sama pening ka jelame ka dia jela Assam mentala san pusnem ke iga jela jungi kala yo iga ta jela bapura ndege ka issue jo ko border issue kata ka baki of interstate border dispute ba ka India sorry ha ka Meghalaya ba ka Assam du mutaki krim le
Tengang la yo sngau gi jing keren juga ba sharum sheneng halor gi isu ko bakta shi chai ki brio kam tam le ki basa po ki kapul tengang da kata jing sngau khiam sim haka khatlai tarik jung upanai jun ladang bakla jong chemsne arajar apue ngala tho ka Ministry of Home Affairs ha ka ba ngala kerpat ye ka Ministry of Home Affairs bahkan lei halor gi ka border dispute apa dengan kajian Meghalaya berkasam. Dengan hadin nentu hakikat hadin sebenarnya bangat tu ini kita tahu sebab ke Ministry of Home Affairs bahkan pej dia kan dikaput kasam juga kajian Meghalaya berkasam. Dengan bagi laya shibkia shisha halor betul. Bagi bahkan Ministry of Home Affairs juga sarkar India ru kalau shibkia berkalap hak di kajian tahu senga. Kalau don arti kajian tahu di berkalap hak senga. Hakaba kalau ong ke Ministry of Home Affairs bahkan shibkia ban resolve ini ke border issue apa dengan jela Meghalaya berkasam tinggal semua ya ka jela ya ka sarkar India yang marngai iba lamda dei de ke inisiatif jong ka sarkar India yo le se ke border issue apa dengan sam ban ka Meghalaya ru kenom pat la ban le mar ba kat kum ke kot ko bang ka wang ngayo na po ka Home Ministry ko ong ba kajing yang penbaik pun apa dengan kinu kejela kadewi apa dengan kejela artili kamu dari bandar shibkia ke Ministry of Home Affairs Henry ngelai iba lasan khusne mentang ngelai yo kejela Meghalaya ru kata ka interstate border dispute kadang don adu mentah mende 4 dan bala bale alor kediki isu tak adu mentah bang yo ini jipto rapo Home Ministry ki ong ba ke Home Ministry juga sarkar India kan shibkia ban pek ya kan deka jing bahajing mian ban resolve ya kan border dispute teng su ban ai jing khuble ya ka sarkar India ru bala ya rap ya ka ban shibkia halor ni ka border dispute ma tengi iba ka la sei so shisha te lamda dei deka intervention ni ka kata jing ya lani deka kata jing penbor juga sarkar India yo le se kan ka border dispute apa dengan jela Meghalaya pada sambu kanempat resolve du mentah kanempat don kata kajing ya keren dengan iba hadin kan dijing tho ujung ha ka bang tho shi ministry ban ngala yo artili ki kot nanti ki bagi om bakit sa shibkiaru bakin yarap gini ke border dispute apa dengan Meghalaya berkasam dengan syukwa ban ong ni ba ngam di bang shim credit ila dia la dia bang shim mi kata kajing jing yaro hele demo ande ngai hadin banga jing tho ujunga banga tho sport Delhi bagi sedang bershibkia ika border dispute nika jela Meghalaya berkasam te shushu kita pun ki issue ki bangalai tari nak ta ga jai bendrio ni halor ke load shedding ka Meghalaya Human Rights Commission do kala ai jing tho singa ka ba kala ong ba ban le ke load shedding ban clip light ban penduk ini ka ban sami ke boarding sigi pa ba kalau ke violation of human rights kadang kita bisa tahu bagi ai singa gila don do foki media mun gila ngala mi halor ke tu issue but kinang pun shushu ki wiki issue ki ba ngan dekat pos ko pon na tho sha ka Union Ministry mo ha ko ba yedei bat ke ka jing dawa ko bang taban pendrung ye ke ka each schedule apo ya ka tin kasi po each schedule tu ke de ko wiki issue ko bang tho sha ka ministry but mengiru ke reply yang kadang ke reply ke bagi la reply yang bagi ong ba kidang don artili ki jing tuna ki ba hak ni penben artili ki jing tuna ha ko be ni ke each schedule ti la da let's say la la ban penbiang kita ki artili ki jing tuna ha ko be ni ke each schedule kemudian baik ke tin kasi la ban pendrung ta ke po ke each schedule jongka constitution jongka India teh ha ko be ni ke jing tre kampai ba jonga gila bon ki issue ki bangela leru kapta mele gila even shwa ki issue jong kasi Bangladesh ni iba ka sarkar India kala shim ya ka sinjam ban yarap ki kasi basa po Bangladesh bat kumta ter te nani shakmat ru ka ni jing sha ke mu jonga ka ni jing sa jonga ha po pata pro ka ai shibun ki jing hikaya na ki bangai yang tu ke ba ka bangala ban lei na kumta ka ki bijai pun jungi habangi ya keren Jepang ke ni ka artili ki issue ki banga ka kata ba ka bensip junga habangi iba bun kitu ki basa tu po jin kidan ki kis ki bukingan kadai haki kamtam lile ki arbentar kawe kadai ha lor drugs but kawe kadai lor ke pokso
te kham tam ni le kan ni ka jing kan re jo kan ni ka jing di drop sum tai jing di ben bu ai kham tam ni le ki khna samla ki juni ki ba dang rit ka karta de ki langan ki kam basliu ki don ki be thu inga khat lai snem ki langan drops na ta men ta ki la don arhus nem da ka jing di ker mi jo ki drops ngai I kum nu ka kta ko bor met ki jung ki kum nu ka kta ko bor par khat ki jung ki kum nu ka kta ka jing ya de ki jung ki ha padeng maki bat ka imlang sa lang namar ba da ka jing jur jing jile jung new drugs ki pen mi shibun ki we bat ki jing snew ki ba kan thop ka to ka thim nang ta ki ba kan thop ki pisu thu ha ba la thiet la krni ka jing di mar ba ka jing di drugs ka long ke ba dem dor mo ti ban yo ban pen hun ni ka met le jong le si du na visa hap poi shi ki kam ki ba susi ko ba kumban to ni ki beri kumban to na bang kumban to po kedukan li dukan ban yo kita ka pisa ban yo ban thiet ki drop ni pun ni ko met ki te ke ni ke ko ba kta shi shai ke jet ban rio ba ka kham tam li ki na samla jungi habang ye kren chpagi ni ki spok sur ni ba bor ki na ki ba khat khna ya ko sem ki polijin ta na ka daw ko pok su te halor ni ki issue wala da merta ngalala ni ni jilu kan ni ke jing tre kam pai ba chunga kadang continue la ni kadang yai beteng kham tam ni li ban ya rap ke jai betu jungi kham tam ni li na jungi ke badang khirang san namar ba lada ke jing imu jungi ka thut no la ni don ba ben thut no yiki kamut ba kanom ka jai ben ri jungi ru kanom kiu namar ba magi ong ba khoi ba di samla ki dikhi lawi jo ka jai trio la da ki ni ki na samla ki jungi menta ki sha pendik sha pentut no ki ngat no ki kampus ni ko mot ba ka lawi jo ka jai trio jungi ka sapkut no bat ka lawi ki jungi kum ka jai trio ru ka long ka patung ti halo ki diki issue ki ba ngi lai tre bat nang ni shakmat ru kum wi na ki nong tre mon subha khlem da khmi ka ta ka jing yo nong ile de le ne khlem da khmi ka ta ka jing yo jio nong ile dia na ni ka no ba ka baki ka badai nang tai ile dia nang ye trewi nang ni shikman but halor tongan keren biak khiat halor ke ni ka kies ka bangi keren de ka ka bang kwa menta men ong ka long ba ka ni ka kies menta ka don ha ki bor halor no ka don ha pokut keren ka shom menta ka jis ha ka rai ka kut ke ik bakan le but ngi kermen ba ke ba pha kan pau hadin ke jing shisha boro kan pau sidin namar ba mentang isu sa aku udum tigim tip tingin sa api ka jing bishar ke ba debian ke ba nai na ka kut nga long u basutana banlek ni ki banlek sangkai mo si kham tam ni chi ki chaka ki bangam pachule te ke jing lek ki jungi sipo nagalan ru sutuna amar ke dei ka sin ka ba ko bangan lek ngapa ju poi si nagalan ngapa ju poi si gitu ki than asam ki ba si te sin ko ki tu ki than karbi ang long e te ban rum sipo nagalan amar ba ka dei ka sin ka ba ko junga te long excited mo bar khoi nangi long excited abangi poi ki du ki chaka ki ba ngi pa ju poi mo te ke jing lek ki jungi sipo nagalan ru ka long be as a tourist te ka long bet ban yu i ki chaka mo te re nta ki lawan nang tai bani positioning poi perkhat namar ba ni ya bi de kelenti ke badai ni ya bi pormen si podang shai lambar ni ya ko pormen si ni ya bi ne po kelenti ke badai ban ya i ke ban ki kelenti ke ba ya ba ingin poi perkhat bani ni sha kem ha bangi poi po mo yom te lada ngi don shisha kita ke tubu kumbaki keren kiwe ba lada ngi don shisha kita ke tubu bagi mut menle ki kampus dia bali ngi yat men ski men ba bali ngi yat de ki nampok kelenti ke bagi yat ba lada dei shisha de kata ke lada dei shisha bagi don kita ke tubu sni te ngi la yat de ki kelenti te rei ke ba ku mangalo pi men ba ke jing yat lenti ke jungi be kalong be ngi shuli kai kam don e kata ka jik tupu besdio ku manglaw mi pi ne ba ngai ling alam lin menteri kampai ba beli ngi le chi kita ki kam ki besdio mo ki ban pen mai ke imlang sa lang ki ban pen bu imlang sa lang hapo ka
hapo ke jumma te ngi tare nam ta ga jumma ha juk pai ba ha ba shit ba shai ndai daga jing tare kam pai ba ha ka badum le de ki ki kam trim le de ki kam ki ba penting pensme ki kam tam le ki pai ba jung ka jalla ba ye jungi